Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ha ka jingjur jong ka jingyakan art ka bajur bha ha Pakistan ki Lehnoh ki bayapher ha ka jilla Balochistan kila Thombor ya ka wei karel ka balet Shapeshawar ha ka ba kila shim Rahbor jan sauspa san Ngut ki nong Lehnoh wan ken thop ya ki ken thei bat ki khanarit Hadin kata kala pelat ya ki riu pat ba ki bala Shah Rahbor balara ya ki shispa prapu arngut ki briu kum ki marau ken thop ya ki Shipai Haka kerwo layathu baka Baloch Liberation Army kakenhun Lehnoh ka badan keti ha ki katu kat ni ki kam Pynïap briu kalashim ya ka jingkit kli halor ka ni ka jing jong ki nong Shah Rahbor badlaong bakilashim ya ki nong Shah Rahbor nakarel kenthop ya ki nong Rahbor pahara ki dan kumba arpo ngut ki Shipai ki belayap ha kate ka jing Shah Thombor shu ulayathu baka Baloch Liberation Army Kala pelong ya ka jingkanra ka balat mubha hamashkaf dhadar balon hakaba kinong yele balat lut kilapan bethai ya kalintirel ka balapan bor ya ka Jaffer Express manpen sange no kinong yele kila shimti state ya ka jing Pynïap ya karel da ka babat ya baro kinong Lehnoh wan kum kinong Shah te marau omtang ya kata layat hu ru ba we unong nya rel ulamen saw ha ka te ka jing Shah siat ha ka si baar laong ka khubor jang ki pulet bat ki he ka tanat rel Karel kadang let Shapeshawar nakwita habakala Shah asiat kikenhun ki ajing ira bar ki bor pahara ki lapoi Shah kate ka jaka bar ka jingkanra kadang ya chakmat ban lap ye kite ki Lehnoh Henry ka BLA kalakam bakala penram pura ya ka jing Shah Thombor hamadan jong ki Shipai Pakistan kabalapan bor ya ki Shipai ban kenria no bat kalara ya ki sispangut kinong apahara ka BLA kalapan mi ya ka jing maham ka bakhaddu ban Pynïap ya baro kinong Shah Rahbor lada ki Shipai kim pensange ya ka jing her thma lingsun